Kakasi Students Union mentakasngi arkusan Trek Risau, kalaya kendu eu Chief Secretary ke Sorkar Jela uba DP Walang, ban pensengau halor ki khatsan tli kimat, ban wanra ya ka thungkam thungjam ka bakhut hapo ki office DSC Hakasi bat Giant Hills. Habakran shikila pathai khubor u President ka seng ba lambok star marngar, uloong ba kinong thep kamru kidei banlong ki ba shong basa hakajela, bat kidei banang ya ka ketien khasi habaki thep ya kanu ka kam ha DSC. Kaseng kalada waru badai ban pendu ya ka personal interview haka grade B, C bat D, kenang banumdan kajing thungkam sop bat kanumdan kajing letok. Halor kani kajing pensengau kaseng nak liang Chief Secretary ula kubur bakidei ki mat bakongsan bat ansashem kia. Kaliang ka seng yo CS mta kasngi nang supan kelmau kolong ba hadin ba ni trang bat ni angnut bat ni cukren spang kajing long renti kajing khut kajing long transparent ngalaban nong hakom tungkam tungjam la kalong hakununu department bat kham tam itu por ni kren spang kajing unu pon thamai kom tere kam juga isi tenrai kajing ya renti jong kaseng kam semlakut pengiklan dia tang ke MPSC balada bidang UI nak liang ke sel jong kaseng ke employment monitoring sel jong kaseng hagi district repair ingi la instruct baki hab banyak kendu DC hapan pa gi jing tho jing ajumut nang ba ngi kwa ba kata kajing thungkam thungjam ru kam dai ban ong ngi kren jing kho jing suba tang po MPSC ndai wat ka DC level DSC level te kajungwan kendu jungi menta kasngi yo CSU kadai halor kani ka ju ikapang kabang yakran spanga kom punu pon thamai ban reform kom thungkam thungjam hapo kini district selection committee repair anda ingin sotonat kalong ba nakaliang CSU batai ba nakaliang kasorkar ng sengo ba kaladan kucukot jumut namatam penthamai kom terikam bat kidan hadu khat santri ki point rai pila yo iti singi bla share lamba ki WhatsApp group ki la thai kubor di tuju ki point hakaban liang CSU kubur ki long badan kam bat kidan tangkat tu kani ki ba kidang haban pejbenia kom gatu ban ong pendu no personal interview ki grade B C and D kom itu kidang haban examen nama kom gue ki state bila pendu no bat bulit pej bar bat kespon put link kala don ya kata handai na kaliang CS 84 bat kini nanti ba dang haban pejbenia nang ba kiswa ban sim ngdo ra ba khandu hari kibai ki point ki bangela ya keren la kadau sa ka DC bat I rut ni ki mat ki ba ngi suggest so DC repair na kaliang CS la pej ba ki long bron kam andai ki bangiban kalong ba la kalong ki vice chairman ne kita ki non official badai po di estiru ki kwa ba ki gimdai ki badan jing dai bat nunu politician ban no polkar party andai kum bakren CS kalong ba teng kena kaliang ke personal department of personal kana mla ban identify ba uni di beri junu don je dai bat no hari kai ki jing thmu bar jing angdo jingi kalong kanu ka recruitment process nai kam dai bandon kanu ko political interference ki badan hop candidate belum deserving ban yo akam di kita ban yo ni mat bakasan tadi ki bila kadau ki babon ki long positif bat nakaliang sarkar ki don ki benta ki mat hang tu bila kadau mengi ki naliang sarkar ka ale laga jong kamram ka exercise ban examen bat kan sa ngikmi nanti ba kum ka kren CS ba wat nakaliang sarkar kadon ka jeng not ban reform no har nanti badai hakani kar kuman proses la kalong di SC level repair bat kata ka jeng trang bang jungi ban increment ba kai jeng yai ki eksar jungi bat kamdai ba ong mantas ki di tang jengkot min sni bodien ban khmi lenti ba kini jing ajungot long dok long snam bat kam penhun bat pemara pat ta jing senia ki samla repair jong jala khapi kom bat kam jam ki diang baro in kirben kutno kirben island iki beru don hok panyo handai hoj ngimyo ikata ki sebut menong ban kem makmat ini diberi buat tiap ta handai wei bakadon kakana kadon mek jing jia gong wei bakadon ketrem kadon ro gading bong isla ki ha piki wei kabe kaliar tikani ke pelong yingi ba ngi kwa ba karkom thungkam thungjam la kalong hai DC ne wat kom kendok naga MPSU ken long khot long subano tapi bandu ko wei ba ki DSC level kalong ba kidai ki ban apply kunu ko pos nai ki ha panang ban kren la kalong tin kasi ne kero je kunu ko pos
Ila kimla ban nang ban kren ka ta mut kim di kinu khasi kim di nu garo long ki su thu ta ka daw long ikwa ba hot ka sukar ka namla ban ai kam lut i bor khoi han rai kanu nu ka ching thung kam thung jam ban kondok nu ka interview kanu nu ka put ke blok khoi tu sba khnang pan hon pan ki samla ki ba apply ka kam mateng teng ka pan khre ki la pas jing puli ba fer han rai la por la apply kam wara jing du ni kerman ban ong ba ngam ti kena ban yu ne kam ba ngam don bi chu don bai pan ya kren nga han rai ngi kwa ba ya kata ka jing arta tin nai ke ban beng no na jing mut khat samla khna ba kandon ka jing kon competition kandon ba ki ba tibet hok ki ban yu ya kam dei ong ba dono khnyet ne ban yarap manu nu ba pan song ne yu ta kam kata ka kal pontis phi phinam la ba ti tek khadu man ta sudong tang ka jing khana samaya kuma krem ne hendrai wes kong ba kadon ta yul es kadon bat yul es kalong ru hendrai padon de we ru banut wan mi khmat o nga de nga thong to minister na thong to mali kuma ta padon janladon kuma ta te lasuk ne riyam ta kum nun pansisa ka e hendrai de yang ta bentang ong ba hak ba nang ne sakma kam de chu banang mi kum kita jing thu khana kum ta jing thara hendrai ai ba kan khot su ba khnang ba ka jing sini akan wan